Kajing pule nagi kitab benengkong jong Samuel kalnong ba khandai kadkhot iwei hadu saw khanyo hadu khat khandai kalanong ba shipho kadkhot benengkong ladon hapdeng ki Benjamin wei briu bakerteng u Kesh ukhon u Abiel ukhon u Zeror ukhon u Bekoran ukhon u Aphia udai Benjamin bad ubadon spa artan uneu ladon ukhon bakerteng usol usamla ubabhabrio hapdeng ki Israel umdon breu babhabrio kum u na terpeng shaneng ukhamjrong bani kino ki breu laja bagi kada ukesh ukpa jong sol ki laja kumta ukesh ulaong hausol ukhon jong u yalam wei shakri bat me yeng khilaiwat yeki kada te kila shang kaleng kari luom Ephraim kilayai langba kari Shalisha Henry kimsham yeki nang ta kilapoi shakari Shalim hang taru kimdon kilayai langba kari Benjamin Henry kimsham satya iki habau Samuel iyo sol utrai le tho yu deune breu ba ngalai tho yapi dei mau ban sashinshar yu pa jonga Teu sol ula lech sajanu Samuel haka kerdom bat ulaong so bahasa yatho yanga haei kayeng unong yoi lupa u Samuel ula jubab yo sol ngadei mga unong yoi lupa kilai syakmat syaka jaka kenjang menta kasngi pinya bambat nga bandamen step ngan sasya bapin lek no bat nga bangan saitho artat baro kat badon haka jingmut jongpi teu Samuel la shim sitendong kompniang badula the alor ka khli jong sol bad ula do ye ulaong utrai upensle ye pi banlong usiem halor upai Israel phensa sanshar halor upai utrai pa phensa pelai eki nagakti kinong shon jongki baro saudong kane kan salong kadak epi Bautrai ulapan sle epi padban long siem halor kahok kenti jong u kaktien jong utrai kajing pule naga gospel kat kum Markus kalnong baar kad khot khalai hadu khanyo ujisu lalik phai biang sharot kaduriau Galilea paj beliem lawan shau bodlas dang ban hikayeki kat bau nang yaj ule iyo lebi ukhon u Alpheus ubashong hakayeng krong musur jong u jisu laong hau tobot yanga ulebi ulayeng joj pod labot ya u kham hadien habau shong bam hayeng ulebi bon kinong krong musur bat kinong pom kilai shong lang bat ujisu bat kisnran jong u kilai don shibon kibaya bot ya u haba kistat an kibalalong na giparisi kiloi i bo jisu ya bam lang bat kine kiriu bian bat kinong krong musur kilakali kisnran jong u Malaysia uya bam lang bat ki nong krong musur bat ki nong pop ujisu layo sngau tiak eki borla phai kitien kiba koj bakhia kim don kam yo nong penkhia henry tang ki bapang keng ngamshem lawan ban khot iki bahok henry ki bapom ka gospel jong trai